kapor kalabiang ha kabangin sedang no ya kajing syakri ki jongi ha kani step ha kabaning kong pediang sngob ha ya phi ki hep parit baro bat kumju ru ki long kumi ki long kpa bat baro kitu ki baya snap ikani ka program ling ba ka YouTube channel ringkat bat kitu baro ki bani shimbenta ha kani kajing syakri ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai bo unong pen im jong Jesus Christ shua bangin stang tungini pendem ha kajing duai kopa jongi ubah beneng ngawan ni kaban bukti hakik sangti badong bakodor ki jomi ya kani ka group ha kani ka por ba mi min pen la do men simo bakhoi u jomi baki ki baro ki bangin pendep ha kani ka por kin long ki ba pedang hun hakmat ka khet ka ji isnai ka jomi bat kumju kin long ka bor ya kitu baro ki be yo sngo bat ki be shimbenta haka tu sngo ki cingkerpan tu da mapru ki pop ki rengkang ki jongi namangi pan ka kerteng utrai ba unang penim jong Jesus Christ. Amen. Hakani ka por ngin ya yo ka jingruai ka baningkong ka mana ka kot jingruai ka jongi ka basan spa khandai pu khandai. Bat hadien kani ka jingruai nga kerpat ya i Miss Hadari Sadkar ban shimmi ka benta ban pulis tang bat banduai. Wan kina tu yaro haleluya amen buram yu kresparo haleluya amen yu jisu pen long sim ha po la kamen sim yin ai mo kat ba im haleluya wan kina yaro jam haleluya amen trai jisu kau kanam haleluya amen ulong unong pen im ba i namen bareng ai la ka jing im haleluya amen you nom yin no you try haleluya amen jing ya ro yin ya ai haleluya amen ha beneng lang yin ya shem ha kmat ka khet pas kem ban burams im to them hallelujah amen Shwa bangina chublai he kijing duwai an pulena ka gospel Matthias lenong ka bakhatra to khat ka balai ba basa bat o ang shisha ngo ang happy la da phim long lu kum ki khna phin let bisat ha ka hima ki benai namam kata uno lu ban penrit yala de kum uni ukhna uta ulang upakham khrau ha ka hima ki benai to ni le chublai he kijing duwai ko khpa jong bah benai sa sisian pat wan mendam lut khma jong ni ka step ngin ai ngo eme pamela dan rika labat ni he ki por por ki jing em jong ni dan rika labat he ni ka si por ko wai tu da tu ke jong ni plat ingin ni jima ni mesal jing pang jing stam kham tam kan try jis bit plat ingin nu khlam jing pang lo kan try jis bit pendo pendam nak kan try jis bit ni jing pang kum ki khna ki badang red belong ni ki khna ki badep sngi bagi bakko ngo lo kan try jis bit dan rika labat ni wai pi wai ni ka por kham tam ki bapai ni kan ka online service lo kan try jis bit wala imla Bangladesh Syria ke bakentang ke jome kan try jis bit ndre ila belong pat in kan ko online service kan try jis bit snow jing duai barat di janga haka kerteng jong jisu maduai amen Mentapan nginyo ya kajirwai kerpang na Miss Alisa Bakor Wanswet. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ila poi syakani kapor pade kabangin yo ban syashkor no ya ka jinga slok na ka ktien ka jong blay but shwa mangin poi syata ya khot ya ka praise and worship team makin ai ya ki jing rwai ki jongki. Yung Asia mentanang ke Jengruai kapan Trios Pawai kapan Jengruai. Yakin wan ki pe no ru yaki uji suken ratu yo ki u pet snow ba u om shaki shayaki kena wakin wan hanga ngan siem kum yakina wan kodop hakashadem ngan long nong sumar yakiru wat not yaki hangaki do utikin akin shong bat nga hari jeng shai Syayaki kena bakin wan hanga usobon uji su ukot ngobhaya kita pun ajar penwan hidang sakat nam jong Kimpat itu kaktin dublai Kimpat yos ngo kaji ai Syayaki kena bakin wan hanga Iriu dom tuan lam turung ben riu baro kin bret yaki blay pau jong ki ban yet kap tin jong mi ben pau ala di au blay ben ki haki ka jing ai kon yaki Wan lut ami Koi ki kena Kod yaki kena Wan lut ami Above all powers Above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders this world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what your worth. Crucified, laid behind a stone,
the fall and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what your worth. Crucified, crucified, laid behind a stone, left to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, crucified, laid behind a stone, left to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Hakani kapor ngawan ya kaban yeng hakmat jongpi daka jing sngongu ya ublei trai kan rat bala penla yanga ya kaban shim ya kani kabenta ka bala penshet hakiter penggi batlot ki jonga ngawan ru ya ka ngayeng ru hakani kapor ban ai ka jing khublei bat ka jing sngo burom ya ka program committee jong ka jing sengkhna ka bala ibet ban ai hangai kani ka benta ban ya sam nang ka ktin ka jong ublei de haswa bangan sedang ka jingkren ka jonga tungi pendam biang sasisien ha ka jingdwai ko pa jungi ubah bening tu pen klan yanga ka syakri ka batlot ka jongmi ki jing pen kre ki jonga ki baret henre ngangit skam pami min penjana yaki namar medon ka jing tmu nakabenta kanu ka kam ka bame penshet aki syakri ki jongme haki sangti badon bor ki jongme ngabuti yaladi sngau namanga kerpat ka kerteng ka ba im ka jong utrai ba unang penim jing Jesus Christ amen hakani ka por ngadon bania thu khana ya phi chapang ka do nuot ka jong ubriu ka do nuot ka jong ubriu kala banlong ka temple ka jong ublei lani ka kharkhana jong soitan ka bamot ka jing im ka basanchar da ublei lani ka jing im ka basanchar da usoitan te namar kata kat panganang ya thu khana ya phi nang ni sobha ban bu jing mot hem ba kani ki jing thu khana ka longkum ka yit khmi ha ka ba phila ban yu i yala de phila ban yu i yala ka jong ka do nuot kum ba ublei hi yu ya phi namar don ka bari ha khmat ublei lamda laple ya ki khmat jong ki brieu bakin yu i ya ka jinglong jot jongki kin yo ka jingjot ka bajunam u brieu hi u le bat u yai le ya ka pop u ta hi u boong
ngam don pop usyukor no yaladi pet ya kani kadur ka baningkong ka bapau ha ka screen ka jong pi kani kadur ka pen i ya ka do nut ubriu lani ka briu ki bakenja perthei ki bam tre ban kala ka bamut ki ba katkum bayathu dah ka ktien ka jong blei kilong kita kinong pop bat kata ka mon kita ki bala sinsyar da usoitan bat da ka jingkwa prai jong ka do bat ki jing sngo bha jong ka perthei ki khmat jong kini ki breu bala pen i hani ka dor piu i kilong ki ba ima ki ba iting ki ba jungut ki ba saureng da ka jingbu a kumbala ithu ha ka kitab proverb arphulai arphu khandai hadu lai phulai harum jong ani ka khli pan ka badon ha ni ka dur pinyu i ya ka donut ka jong ubriu ya ka bala syong da ki jaj marat ki ba bun jaj ki ba pen i ya ki jaj pop ki ba bun ki ba judon ha ka donut jong kita ki briu ki ba sya ya soitan ban sensyare ka jing im ka jong ki ti haba usoitan usyong ha ka jing im ka jong ki kamut upen long karkhana ya ka donut ka jong ki menta habang ong karkhana ngangit pi barok ki hep ki barit rupis ngotho kamod ayu ki karkhana ki jusnai ki jing shna babun jat ki karkhana ki basna chocolate ki pinmi chocolate ki karkhana ki basna mit ki pinmi mit ki karkhana ki basna juti ki pinmi juti tenre ka karkhana jong saitan pan ka ayu pinmi menta na ka ktien ka jong ublehi ngiyo ya ka jing jubab jong ni ka jing kli uji suhu ong namba nashapo naga do not ubriu ki mi no ki jingmut baman ki ba klim ki ba yakai kenthei ki ba peniap ki ba tu ki ba kurup ki ba pensniu ka ba arsap ka ba nuti ka ba khwan lalot ka ba khmi sniu ka ba kran ben ka ba sngo krau bat ka ba le biet kini ki ei baro ki baman ki mi no na shapo bat ki pentingit ya ubriu ya kani ngila ban syam na gospel Markus kalenong ka ba nyo ka dekot ka ba arphwei hadu arpholai timenta hinda pet biang ha ka screen jong ka dur ka baningkong ka do nut ka jong unong pom ini ya kren syapang gitu ki marat ki bala pau hang tu iwe hedin iwe mo ubaningkong hang tu ubapau ulong uklo barabor ngi ju yaro e ka jinglong ka jong uklo na marbo ulong ba itna ban pe henry hakani ka durpan uklo upen i ka do nut ka jong ubriu ka badon ka jing sarong don ki briu ki bas ngau sarong namar ki bahabriu don ki bas ngau sarong namar ka spa baki don ki bas ngau sarong namar ki jing riam ki jing bet ha ki jing deng ki ba koridor kum balai thu ha ka kitab ka jong Isaya lai khan nyu arphusau ki daklet no ru ba ublei uyele persya ya ka bas ngau krau henry ha ki bas ngau red u ai ka jing ai iwe Petros san ublei isi ya ka jing sarong bat ka jing ngomeng proverb pra khatlai uba ar hang tu ude usniang kadur ka jong usniang ka pen i ya ka pop ka jing buat bat ka jing kwan mentoi bat ka jing bam lalot ulong umrat uba chaklia uba bam na phang la ka ba khoj ni ka bam khoj ha ka ju kar kom ka do nut ka ba pop ka ju hap ha ki jing penshoi ban penchaklia ya ka met ubriu ka balong ka ying shong ka jong ublei da ki jing bam ki ba chaklia bat ki ba pensniu ya kata ka ying shong ka jong ublei ngiting mo ya ka ban di secret ban bam duma bam khoini hayeng mani na marngi ong ka yeng mani ka di ka yeng ka jong ublei ho oi ka badei henry ngim saliapat ban pen sma yu khong ya ka met ka jongi ka balong ka ying shong ka jong ublei u apostol por uang kumno uang pimtip ba pilong ka yeng shong ublei bat ba umensiem ublei usyong sa hapo jong pi te lada unuru upenjot ya kata ka yeng shong ublei ya utaken ublei un sa penjot iwei korin lenong ka balai dekot kan riu kan nyo utau briu pan ubabam lalot kum usniang ulong ka jing ijli hakmat ublei ngibam ya kaban im ngim im ya kaban bam
ka ktin ublei ka ong na bau ba buat bat ubabam lalot kin poi sya ka jingduk bat ka ba samthia kan penkup ya ubriu daki janjat proverb arpulai arpunrio kadekar kadur jong kadekar ka thawi ka jingjai pede bun sin hi ka wanlam sha ka jingyap jong ubriu namar kikti jong u kim tre ban tre ngila ban chem negi proverb arpuwei arpusan arpunrio haka jinglong brio barabor ngilong ki barjai pede banwat ki badei ki jong ublei ujisu wong uta ubawat unshem ka jingjai pede jongi banwat ya ublei ka penlong yangi ban kierno na ka baduai bun nangi ngile sya jingeseng lani ngi syong jingeseng halayeng tang bom bansi ngi that ya ki badei ki jong ublei bat ka basyania ha ki jingkular jong u haba ubleu kentu yangi bangin IT ala ki jong ki do nut hau usoitan pad uong hapi ba phin sale ya kata la syai lani hadien hakawai pat kasngi on na pikam sngo bet mo nrai kata kasngi lanu ru kam juan bat bunsin hi ngi yap ru klem ka jing pen im bat klem ukres sak sa uwei pat ka dor ka ba pen i yangi sakawai pak jaj pop ke bangi hibreu ngi jule kalong ukla ulong umrat barunar bat ba shirkai shibun ka jinglong jong ukla ka don ha ka donut jong ubriu lada ka jing bisni ka jing bitar shla ka jing domriang ka don ha ka donut ka jongi tu waino na ka jing bitar kalam tang sya ka bale sniu ong ka ktien ublei sam lai hunyo pra ban penihar kuput yano kalong kapas ngubang yangi kibriu inda dom yano ki bakran sniu ki bale sniu ngi ki bapendom ngi ya itu sibit ngan bok mo kata ri ke jing kwa ka jongi ban penihar kuput ikitu ki bale sniu ngi henry ka ktien ublei ka ong kumno ki paramarjan jongpi dru ki nongshun jongpi ubsen yu syukur ya ka im bat yu adam ha ka per eden mo namar ka jing bisni ulapen pra bat ulapen du no ya kata ka jing slok ka babang ka jongki bat uble kata ka johi ka jing bisni mo ka bakenjak sut ka badona ka do anut ka jong ubriu haba ki yu ki wei pat baki im suk lani bagi kham syambha ha ka jing im ka jongki la kalongkum ki khna ki berit lani kalongum ki bahe ki blarang bar ka ju kawan ra ki jing perkhat sniu ha ki jing mut ki jongi bat kala ban yalam sya ka jing mai ka jing syok ya dat bat wat sya ka jing penyap ru ka jakot ka di ka merat ka babam da ka kendo hang ni ka thau ya ka pop ka jing lalot spa bat ka jing spa kidon ki jakot ha Afrika ki balak ban bam da ki spa teli ki khiu hadu begin na at kata ka kepok ka jongki ki da bethai sendon bat ki da yap sendon ubriu bakwan mentoy juman ban yarap ki baduk pat ki bakerdo persyang kat bala la ka jong ka bor ban lum ya ka spa tang shaladihi henry jisu ong what can show ya ka spa halade ha ka khando ha ka babam ka khnyang bat ka sarang bat sha ka baki nong tu ki pen pe ki tu ru henry pin can show ki spa ya ladi ha beneng ha ka ba kam bam lemni ka khnyang lemni ka sarang bat sha ka baki nong tu kim pen pe lemni kim tu na baha ka balong ka spa jongpi hang taru kan long ka do no jongpi mathayos nriu khat khandai arpwe ka spa bat ka ksyar kum baki long kim dei bat kim long ki basniu satya hnre ka ba ya ka spa ka phon bat ka syukur ya ka do no ka jong briu bun ki briu ki la penjot shinrang bat kan thei ki penjot ya la ka jong ka jing im bat ya ka jing im jong ka ying ki sam ki jong ki namar baki kwa arha ban lum spa da ka ba ya khalai ban da ka ba ya thong pisa ka jing kwa ban long ki bar rius pa da ki lat ki basuk klem da tri sitom ka ya lam sha ka jing tu ka jing them ka jing penyap breu bat ka jing penyap no ya la di hi uji su ong tu sumar tu kiaru na ka jing kwa lalot baro namar ka jing im ubriu kam syong satya ha ka jing dap
kerhai jong ki ba udon. Lukas khat ar khat san. Nang ta sakawai ke jat pop hang tu lakadau dakadur jong ublang. Ublang ukdo ye upeni ya ka pop jong ka jing auria bat ka jing kwa brai jong ka do. Kishkor ki brai ban sngap ye ki jing temsur ki bomdei ki babha. Ki khmat ki kwa ban pulie bat ban pet ye ki film ki bajaklia. Ki kjat ki kwa ban lech ki jaka. Sngoba ki bomdei ban lech. Kini baro ki long ka jing ijili bat ka pop hakmat ubrio. Nang ta hang tu fini i hapdeng jong katu kadur ka baning kong hi hapdeng jong ka nut udon syaitan. Syaitan ulong ukpa jong ka jing lam ler baro. Ka jing lam ler ha ubrio kami ladau syaitan usyong hapo ka dono jong ubrio. Ujisu ongkum no pi long no ukpa jong pi syaitan. Bat ya ka jing kwa jong utau ukpa jong pi yamon banle. Kani la ban syam na gospel uyones lenong bapra ka dekot ka basau pusau. Nang ta ngiu i ha ka durru ya ki thli ding ki barit kitu ki barong sau ki badon ki baker tawyar ya ka do nut ka jong ubrio mo. Kini ki thau ya ka jing e ka jong uble. Haba upet ya ka do nut ka jong unong pom. Uble ka bau isi ya ka pom. U e ya ubrio bat kwa ya utau nong pop ba yap ha ka pop ka jong u henrei ba kala ka bamut bat ba im. Nang ta ngiu i ya ka dur jong ka khmat hang tu. Ka khmat hang tu ka kedau ya ka khmat ka jong uble. Uble uyu i ya ki do nut ki jong ubrio mdon ka bala banri lada file pop hang no ru habadum ne habashai uble uyu i ya ka eke baro ka ba ubrio ule ka khmat ki ong ha ka ktien ka jong uble na ba ki khmat jong u ki ha ki linti jong ubrio bat uyu i ya ka jingjam jong u baro omdon ka jingdum lemni ka serngiu ka jingyap ha ka ba ki nong le bam hok kila ban bu re yaladi kaningin syam na ka kitab ujub life usau arpuwe arpu ar sakawai pada ka ki dur ki bangila pen i de hang tu ki badon lang ha katu ka dur ka jong unong pop kalong uklur pini i udon hapo jong ka do nut jong tu bri uba pop tang ba utu uklur de uba pernai la ban pernai ka de pen i ka jinge tip lem ka ba don hapo ka do nut ka jong ubri tang ba ka bala sya pen mat la no ha ka jingdum jong ka pop pat kam la syu banyalam lenti ya ubrio utu ulong tu uklur ka do nut ka ba pop ka jong ubrio nang ta pade inyu ide badon ka paru ha ka tu ka dur kani ka paru pat kam don ha pedeng jong ka do nut fi ha tu ka dur pi ba ka paru ka don habar jong ka do nut ka jong uble ka kdo ya uminsiam ba khoj u jong uble u bayai ba uta unong pop kla ka bamut khot yu minsiam ba khoj ban rung ka do nut jong u ban sat ye u nagi pop ki jong u bat u yai namar uble jong i long uble u ba penbor ya ki ba khot uwan ya ki bam khot u yai pat u yai khot tie menta hadian ma filayo i ka tu ka dur ka baningkong ngangej filayo ru ban pet ha ka do nut ka jong pi ka ba kum nu ka do nut ka ba pidon la ka do nut jong pi ka don kum ye gini ki jinglong jong ka pom tu pin duai ye uble pin ai la ka do nut ka jong pi ha u tu sha ba ka jing shai ka jong mun sim ba khot kan ting shan ha po ka do nut jong pi tu nge hau trai jisu bat on sa pen em ya pi ka jing kala ka ba mot hi kala ban long bat kala ban ja tang hapo hakapor ba ubriu udang im hakaperthai andau lalit no hakaperthai kam don jing men toy shu bat la shu ban kala ka bamot fiken mau hakapor ka bala sanar pnai utrai jisu kitu ki bamman arngot ki blastien hajan jong uwei ubalanget hau jisu bat uwei ubam shem langet bat utau balanget ulayo i
nado ba Jisu sya shitom nado ka bastang habala pen kiu u halor uding ulai ba uni ubah hok ubah klempop ula sya shitom ya ka ba dei hok ba unyo nrei mangi manga pade kabala ubala dehok na ki jingle shirkei ka pop ka jonga banga diban sya te sya kum sya pen shitom kumni badha ka kapor uda sngutu ba uni Jisu ulong shisha utau nong pelat im uba ki jiu gila abdek spas ne menchua bad ulong shisha utau nong pen im ujong badha ka kapor ong ya Jisu ko Jisu tu ken mau yanga anda me poi ha ka hima ka jome bad Jisu ngi ken mau bahaka tu kapor ula kular ya tu baman ba undon rengkat bat hakatai kasngi ha paradise Jisu umap ki pop ki jong bat kumta ngi sungthu ba wat hakal last moment jong jing im jongi ngila ya kaban kala ka bamut henrei habangila tepat ba jing kala bamut kalong tang ha kapor bangi dang don ha kani perthai te balai ngin up ya kata kapor man kala ka bamut mo hadu ta kasngi ka bangin yap hato namar ngim tip lanu ngin yap kidon ki bayo thia pangkat tu kat ni kisah klat no kidon pada gitu baya klat kendit nak perthai kidon ki ba klat dang arsnem reusnem prasnem sanpusnem sispasnem mo ki briu ki im kumta namar ndon batip lanungin klat no nak perthai ti namar kata kalong ka badon kam bangin kela ka bamut hakatuhi ka por ka bakadon ka jingkhot ka jong ubelai ya ka ban kela ka bamut khnang ba umensim ubelai unsyong apo ka do nut ka jongi un pen im yengi un hikai yengi ka ban im ban syakri ban syakri yu kaktian ka jong ublei ka ong kumno na ba ublei ula ie kata ya ka perthai kat ba ula IT no ya la ukun bala kha marwe ba u ru u bangej ha un jatshu hanrei un yo ka jing em bam jukut yo nes lai khan riu ka ni ka jing puli ka long ka ba paunam hadu kata mo ka ba pen ka jing ka jong ublei ba ula pha no ya la ujong khun bala kha marwe ban pen imi ki ba pop uno u bangej ha unyo ya ka jing penim te namar kata la dengi kwa ya ka ban kela ka bamut ban phai shu utrai pin la satya ban be no ya ka jing dum bat ya ka pop na ka do no jong pi da ka jing start ka jong pi hi la ne ka jing start ka jong ki brio ka ba kloi bat ka ba bet bat ka ba trikam ka long tang da ka ba sha yu Jisu ba unrung hapo jong ka do no ka jong pi ha ba ka jing shai ka jong ublei ka wan ka jing dum ka dei ban mi no ha ba mensiam ba khoi jong ublei urung ka do no jong pi mensiam ba man u dei ban mi no namar kini ar kim ju ya shonglang lanu ru mentangin pej ya ka tu ka dur ka ba ar ka badon ha ka screen jong pi ka tu ka dur ka ba ar ka pen ya ka do nut ka ba sedang ban kela ka ba mut kaban wat yo blei ngiu hang ni yo angel ubat ya ka wet lam ka balong ka ktin ka jong blei ka bapen kan mau yo ubri ka bainong jong ka pop ka long ka jingyam ha ka wai pat ka kti ubat ya ka shinrong kle ka bapen kan mau yangi ba baro ngi di ban yam ka met ka jongi kani ka met ka jongi ka bangi than ka bangi pen kup jan ka bangi pen ngi besangi betia de jing bam ki babang ki batiang ki babha mo nang tap de ya ka ba kani ka met jongi ru ka bangi ju persyang barbor man penhun ki jingkwa ki jongka but kani ka met hi kan sayap no kan saput ki san kin sabam ya ka hanrei ka mensiam jongi pat kan im junam bat hakawai ka sngi kan yang hakmat ka jing bishar ka jong uble te na mar kata ka long ka bakong san bangi don kam ya ban kela ka bamut ban pen im ya la ka jong ka mensiam unong pop hang ni ha ka dur ka baar ula sha ba ka jing shai ka jong uble kan ting shan ha ka do no jong u pui ka tu ka dur hang tu ba nang tu na ka dur jong ka paru balong mensiam ba khu kawan ka jing shai ka jong uble ka penja no ka jing dum jong ka tu ka do no ka jong unong pop bat kitu gi marat baro ki ba shong ka do no ki le pet no bat ki le mi no shabar jong ka do no kila don no habar jong ka do no mendangin poi syakadur kabalai kani kadur kabalai kapeni ya ka do no ka jong ubri ubala kella ka bamut da shisha menta uyu kum ha ka yit khmi mo ha ba pi pe ya ka yit pi la di te
hang ni ru haba pi ngap ikani ka jing ya thu khana fi i ka do nut ka jong pi ka kum nu ka do nut ka long bat ha kani ka dur ka balai ngi i ya unong pop u balai yu i kat nu ka jing kraw bat ka jing shir khai ki pop ki babun ki ba ulale bat dai na ka banta kani ka pop ka jong u ba Jesus Christ ulahap ban yap halor ka ding phna uladap ka jing sngosi ka bajur bat ulayam hakmat uble u jisu wan hajan bat ka jing e ka jong uble bat ka jing sup ka jong u karung ha ka do no jong u ka ktien uble ka ong kum ni ha uni ubriu ngan khmi wat ha uta ubas ngos duk bat ubas ngosi kamen siem bat uba khnyu ha ka ktien jonga Isaya ndru phun riu umin siem ma khoj uble u shongsa ha ka do no ubriu bala pen khoj naga snam ka jong Jesus Christ but don shu kamon ban le pop udon tang ka jing thrang ban le ki bapen sngo bahaya uble bat ban syakri u hakani ka dur ka balai ngiu i begitu ki merat bakdo ha kum ki jaj pop babun jaj baki don habar jong ka do nut mo barok ki don habar jong ka do nut ka jong ubri ubalakla ka bomut wat la Usaitan umman setia ban mi no nakani ga yeng ba min shua pi udan habar nrei pin pe ya tu kador pin i bu kertiang dien pai dien gum to saka do nuot ka ba ulami ino na maru benuot ban mi inang to bat ma bat kita ki pop ki jong ki da kermen bakin yo ban rung wiang hapo ka do nuot jong ubreu ban penjot ya ka jing im ka jong na mar ka tau try jisu maham yengi ki breu bangi dei ban syarai bat ban duai ban ele persya yu Satan kanang ba un pet yap no sendon naka jing im ka jongi hebret tu ublei un yarap ye pi ba phin ai la ka jong ka do no hau namar ba ula e shwa ye pi namar wat hakani ka clip mat ka ba phi ngap ye kani ka jing tu khanaru utrai jisu udang ong ko kon tu ai hanga ya ka do not ka jome kani ka bangi siam na ka kitab ki proverb arphulai arphun riau na ka benta ka buram oblei amen ngila poisha ka bakut jongani ka jing syakri jongi ya kani ka por bat ngas ngawangan sim ya kani ka lat ban ai khuble ya baro kitu ki bale sim benta kani ka jing syakri ya imes hadarisa dakhar ibala pulis tang bat duai ya Alisa bakwar one sweat ibala shim ya ka banta ban ai ka jingruai ka bakarpang bat kumju ru ya ka praise and worship team ka jongi nga kerpat bangat ya ublei ban nga daduai bo unyai pendon kam ya pi nak wai ka por saka wai pat ban yai syakri ya u leng baki sap ki ba pher ba ula ai happy te ha ka bakut no ngini yo amanta ya ka jingruai ka bakhat do kata naka chorus ka bakhat khandai a jing bhabri u jisu on i hanga ai jeng bhabri u jisu an i hanga dor i pas ngoret palhembat ba shisha ami men sim ublei jeng long jong atu tay hadu jeng babriu jisu an i hanga ai jeng babriu jisu an i hanga dor i pas ngauret balembat ba shisha ami men sim ublei jeng long jong atu tay hadu jeng babriu jisu on i hanga
nginya penwai no tong nginya duai hakaba wai no tu ai ba ka jing it ba ka jong oblei ka jing ai ka jong Jesus Christ utrai bat ka jing selok ka jong min sem khoi kini lai ha we oblei kini don lam rengkat bat ngilang hang ni baro kumjuru bat kiriunget ki ba mani ki ba dem bat syakri u hakari ka ba e ka jongi bat aka perthai satlak baro ka we nadu minta bat chadu ki bam jukut ru amen